kumbak kendai ngut kimen sembreu kila klat asyan hadin ba une ulaba belane mentalajan shitayo sanga esu bat usu talent terbet bat kala pelang padi kilum kiwa bakin sengam bat tua kumne kumtai na pedang gini kendai ngut saungut kidi kelung kena kat ba lai ngut pat kide kiri orang ba kane ka jingjia kala jia menen kamit kasengi thoding ka lai potrik ubnai me usnam arhajar arphausan ha ka ba kini ki longyeng artli ki longyeng kat ba kidang thu banyai na katika jaka ya ka bala tep kerteng mutaka bana bat thu ban lek pat sepa hapo Arunachal Pradesh kini ki longyeng ha ka jing sneu bok jongki ka jing sngam chok khendau kala pelong yak tak khendau bakan tua balej ban ya artli kali ha ka ba kini ki longyeng ki adan na pleng kini ki nyongud iwe ide badang sausnam iwe badang sansnam iwe badang prasnam bat iwe pat ibalash pausnam Henry kita ki laingot pat kide ki longkme kide ki balahe lasan USP cakata ke distrik ha ka ba kane ka jingjia kalajia kata ke East Kameng distrik ula sngodia ula penpau ke jing benyau hadin bakane ke jingjia kala siamna ya nyongot ki men simbrio susu parna pedeng gini ke nyongot sa arngot pat kila khlad benta kata yauhi Henry ha ka janmit cakasi palai kata ka arkunai tarik upnai me usnam arajar arphausan bat kita ki arngot pat kide ki bergi bana sabar kide khar bihari bat kita ru kila satapna ka jing tua cha ulum landslide hapo kata ke jela Arunachal Pradeshi na kalian cuki beri penyaj ya kata ke jela Arunachal Pradesh mentai ki jaka ki bama kila ada ka warning ya ki pai ba bakin long ki ba adekar hakabai dei bat ka yai ke yang ha kita ki jaka hakaba hagi por badang long kumne badang jor bah uslap ka khendau ka sngem bat ka linti ka singkin ka mlang ka basingan ki pat ba gini ban kiar na gini jing ya linti ki bam dan kam kum si benta ban pelaj la de na ka jingma na marju ne ulap ba